Ha ri India, da ki phew lak ngut ki khynnah kiba leit skul ki ïoh ïa ka bam kaba la pynkhreh kyrpang hapoh ka PM Poshan Scheme kaba la ju tip kum ka midday meal. Kane ka pliang jingbam kaba kynthup ïa ka jingbam ba la mang kum ki jhur, ki jingbam kiba long shyieng kum ki shana, ki dai, ki motor, ki khaw, bad ki kynja jingbam kiba long khlaiñ kiba tei ïa ka met. Ka pynthikna ïa ka jingbam kaba bha na ka bynta uwei pa uwei u khynnah uba leit skul. Kane ka ïarap ban pynbiang ïa ki khynnah ïa ka jingbam kaba kongsan kaba ki donkam na ka bynta ka jingheh jingsan kaba man la ka sngi. Ka jinglah ban bud ïa kane ka thong man la ka sngi ka ïarap ha ka liang ka pule puthi, ka jingwan tista sha skul, ka pyrkhat pyrdaiñ, bad ka jinglah ban pynleit jingmut ha ki kamra klas. Bad ruh ka pynduna ïa ka jingthngan jong ki khynnah. Kane ka skhim ka phiah ïa ki khynnah skul ha ki ar kynhun, kum ki lower primary, kaba kynthup naduh ki klas 1 haduh klas 5, bad ki upper primary naduh ka klas 6 haduh klas 8. Ïa ka jingthew na bynta ka bam da pynbynta katkum ka kynhun. Kane ka ïarap ban teh lakam na ka jingbun palat ka jingbam ba pynkdang na ka bynta ki kynhun bapher bapher, bad kumno ban kiar na ki jingai bam khlem jingthew lane kita ki jingai bam ba shu antad. Na ka bynta ki khynnah rit lane ki lower primary la pynbiang 450 gram ka jingbam ba pynkdang bad 12 gram ki jingbam ba tei ïa ka met. Bad na ka bynta kiba kham heh lane ki upper primary pat 700 gram ka jingbam ba pynkdang bad 20 gram ka jingbam ba tei ïa ka met. Kane ka long kaba donkam bha na ka bynta ki khynnah ki bym shym la ïoh lad ban bam ïa ki jingbam kiba tei ha la ïing. Da kaba pynthikna ban bam man la ka por ïa ka jingbam kiba tei ïa ka met bad kiba kongsan tam, kane ka pliang jingbam ka pynbiang ruh ïa ka jingduna jong ki vitamin bad ka minerals kum ki vitamin A, ka iron, ki zinc, kiba long kiba donkam bha ha ka koit ka khiah u khynnah ha kane ka pyrthei mynta. Ha kane ka bynta, ka NESFAS ka la ïatreilang ruh bad ki shnong ha ryngkat bad ki skul kumno ban pynrung ïa ki jhur khlaw ha ki jingbam sngi, namar kine ki don ki bynta kiba pher bapher kiba lah ban tei ïa ka met, kiba lah ban pynkhlaiñ bad kiba long ruh ki jubab na ka bynta ka koit ka khiah.